sao dong ni pen ki jinja ka perthai ki balaja na wei sha wei ki jin ya le ki jin pen ya ujung mai ba ishu kai xiêm ti ám a thâu sang khai ki khalung ret ki perta ko mai balayangi hadu kan ni ablay mangi parhang ni hari kasih kanjing snow hangin perwa ai kapor ladai ya juan ublay